U Presiden ke Seng Samla Bishnupur Kench uba Aron Kongwer uba la yoru ya ke jingkershan jo ke Seng kentai mentakasni ula ong ba ke Seng kam la ban pdiang ya ke jingkam Rangbah Shnong jong uba Nongbri uba Kongwer ula ong ru ba usiem ke hima melim ula pen sangi eno ya kata ka khot dorbar ban ji di urang ba Shnong pathamai na ka daw jo ke jingdan jo ke khlam COVID-19 Tingiwan hang ni bangin wan ban ai jingpen chai halor ka jingkran jong uba kibi Nongbri. Tinangaliang ka Seng Samla Bishnupur Kench ka penbrapat ba halor uba kibi Nongbri ba ulakam ba ula shajet kumbu Rangbah Shnong ka Bishnupur Kench kalong ka bamde bat ka bakamdan nongrem baga jingtmo jong kalong tang mat pen song thu baje lambat bakala yikipai nong Shnong Bishnupur Kench ka jingkam jong uba kibi Nongbri ka penlong dorbar banjit Rangbah Shnong kalong ka babakala hadu kata-kata namarba kilapan jingbet na usiem ka hima meliam Henry namar na kadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka hima meliam ula phashaki da ka jingtho ban mana yiki banom penlong dorbar Shnong namar umla banilom pagba na kadaw jong ka klam ka pasngolingo kalong bahadian ba kilayo ka shithi banom penlong ka dorbar Hendrai kilayat persyak penban ya ka hukum jung usiem bat ki khot ya ka jingelang ka tu ka nengon ka ba khamsngo arten kalong bah ka ju kasni ka ju ka tare ka ju ka por ka ju upai na ka 19 South constituency kailom bala pentip do MLA beranburam jungi unsam pisa scheme syakipat ba kani ka bo yingi upai nong Shnong Bishnupur Kench Wakumno anjit Rangbah Shnong da kibro jongka 19 South constituency baru kawai. Kani ka paushai bakadon ke eke shalandan. Ngasukwa banbo tang kawai ke jingkeli. Ya uba kibi Nongbri batrai ba piru pidi ubri belanang belastan nei. Tika juja sa bapin shim permission na kanoko office bab kin IP da ka permission verbally lani da ka basu ong tang da tien klem ka jingtha. Kabas ngolingo kalong ba uba kibi Nongbri umii kini kikam babha balatri ka Seng Samla tinga karta uba Nongbri neyeno no ru kibal bakin tip shwaya ka jingshisha nele shwaya la ki homework shwa bakin kan nekin to shphang ka Seng Samla kan ne sni mdi bangnya kawang khti ino mdi bangnya kran sniu ino ndingi wan ban karpat ya kinong Shnong ba shwa bakin wan shakas pakai kubor ne ben that ya ke ga long yeng long sam ai bangi kum shiem ni de kran shwa ka yeng ka sam lo jong kane ka de ka kam yeng ndi ka bangi ka that namar bla mun shwa that ni that ye ka buram lo jong om ya ye ki be pat pun men ka ki kubor lam ler sudah ki bam ha nga shukli ge he usim ne he upadba habau ai ka hukum udah usim perkat di jongka hima habau ai order mu ngide ban sengap ngide ban priak ya kam kumbo pamu nomor udah usim ni kum kirang pasrong la jet di peba hanga usim udah kun wan ka usim tu he usim ni he urang pasrong ta kita highway ken ngamut ban ayu apa undan kata terbeli dia penbak ya tu bakla ya lam bakla ba undan kata ka close bagi kandi ngiru ila pulih kata hai ru undan ba entho ba umla bentung yau acting headman lane la bentung yau acting headman ka song kata kata ya hiding stand